To hagni ga por pat ngi don ban iPad shafi ga ktien ga jong play. Na sngongo yo play ba habang hikai ga ni ga ktien. Ka banga ai ka teng Shong, Ieng, Iaid bat Thiah. Kadai ka banga Shem na ka ktien ga jong play. Bangi de ban sngot ho ba ha ya ga ni ga nongrim na ga ktien ga jong truai. Baladangim nang ban Shong. Ladangim nang ban Ieng ban Iaid bal ban Thiah. Ka jingla masim jengi kan kut no tang siteng por. But let's sing ila manumpai shi ka thong jong ka jing job ka jingi. Tang krani fi ka ni ka por da ka jing kit kli. Nga kwa ba pin sngot ho ba hai ka ni ka Bible study ka banga ai shi fi wat la da ka ni ka kirteng le si kan penong fi ba pin perkhat ka mut ayu ka ni. Henry kan mau ki de ki ktien ki bedon kam ha ka Bible. Nga la pin EP ka tu ka voice message ka bala dep. Bangala batai fi bat ngala yatho lupai fi bangan keren kawai hadin kawai nakini ki voice jonga tingala dep keren fi ya ka ktien ka ba ong Shong ha ka Bible ladangim sngaut kho ya gani bangin nang ban Shong hakikichat jong tuai ladangim nang ban don ka por ban Shong ha ka jing darakat ka jong play ladangim nang ban Shong ha ka jaka ban wat yo tuai ka jing Iaid lenti jingi baru play kan feel day inda habang ilanang ban Shong bangi sayo eki ba kraw ban ngisa shem eki ba kodor ban sawanra ta shiki wei pat ki briu ki ba dana preng jing bom ja thai jong ka jingem tenga kwa ba nganam kren shu ni ka banga ong Shong menta ga sngi ngadon ban pin EP na ka ktien ka jong play suki jai nginya let biang shigini ka jing hikai kabangan keren pat menta ga sngi kadai mdei shu ka ba Shong ngan keren pat ka jaka yang bau brio de ban Shong sa uderu ban Ieng fi ha ka Bible ka download na ka ktien ka jong play par ladangi Shong de ban Shong sa handrengi deru ban nang ban Ieng haba ka Bible ka keren ka jing Ieng lada ka day yangi bangin Ieng ka ktien Ieng ka day ka ktien ka ba kortor ba ha ka Bible ka ba ningkong le sengan shuang pi ka ktien Ieng ka mot ba pim sha kanu kan pen Shong pi nda kala day ka por ba pila million ban Shong ba abo bleu la pen Ieng pi ukwa pi ba pin la ban Ieng ba wat la da ki wei ki kelan henrei pi Ieng day na ka daw nga sa hikai ka ni ka ktien ba pi de bin skot ho ba ka ba Shong ka day ka ba kodor henrei nda haba pila pen million ka ban Shong but adien ba pila Shong ba do blei ka jingduai fila dep ia ka ta ka por finio in da blei pen Ieng fi ba adien ba pila Ieng finio i ba ki wei ki mla shu ban Ieng henrei pi pin la ban Ieng apa den ki eriong jo ka jing emro pin la ban Ieng apa den ki jing le ba ki jing pendu jing men baro pin Ieng but hakam khadu i finio i pinum kelanda lele lu lada pi biang hagani ki jing sngot ho ba pin Ieng hagi nongrem ki ba ka ktien ka jong play ka hikai dengan nikai fi menda ke sngi ya gani ke ktien Ieng kat tu kan ni kat kabanga sngot ho na ke ktien ke jong play ka dai ke bijrong kan ni fi ka baning kong ka dai bangi Ieng ba ki eki num laban pen Shong ngi ta ga dai ke baning kong ka ba ar ngan sekren ni ka ta dien hari ka ba ar ka banga kwa ngan sedang menda ke sngi ka dai haba ka Bible ka hikai ngi bangin Ieng ka ba mot ka keren ni ka jaka Ieng jengi ka position jengi hakanu ga jaka fi Ieng haba fi mut ban shekri yo play fi Ieng hangno u play kwa i fi ban pe fi le ayu
Ublay na beneng ukwa ban pek ye pi hang no pi yang. Nga keren ni da ge jing sngot ho. Bala da pimbiang bahaga jaga yang. Lada ka jaga yang jong fi gedai kaba sentuh. Lada ka jaga yang jong fi gedai kaba ngam kabam scam. Nga kwa nganong fi pihapan don ka jing sngot ho balang bang ni ka jing ikai ngani rap fi. Bavin sngot ho hang no fi yang. Kadang na fi puli ka Bible abo wafso Paul Kuren. Aga shiti ga jong ushigi nong Ephesus. Pilap ye gani bahaba Ukraine aga lanong ka Henry na do khat ka biship ho ter tangan da puli wang ikini ki kitian. Haga bawai no tolong ki bakhlain ho try ba ga bor ga jing khlan chao. King no iga jing ki ngatiar ka jong blay baro. Ba pila ban yang persya. Fi kita kitian yang persya kadan. Ba pila ban yang persya yagi buthap usaitan. Napa ka jingile jingi kamlong igi snam ke do yagi hima Henry yagi hima yagi bor yagi nong senchar perthai jong ni ke jingdom bari ke jingbo man bakin jaman sim hagi jaga peneng napa kumta tu fin shim haladi yagi ta ke jingking atiar ublay baro fi ke negri ketien bapila ban yang yale hagi ta ke sngi ke snio But habala dep ki a baro ban yang scam. Kata de ketien ke kraw ba hagajing ya dan tiba do play. Da fi mot ban shakri u play kane ke ketien ke de ke don kam ba hagajing em. Kam dan jing men toy la da fi don lot ki atiar baro ki bo play la ai. Kam dan jing mot la da fi don ke jing tip ru shibon. Ngai idan shibon ki brio ki bangalai kendo aga jing ya lenti jong aga jing shakli blay ki baka jing tip yo blay ka jing tip yo ka ktinu blay kala dan shibon aki ki baka ni ki jingking atiar baro ki bawa sulpol ulesange kila download aga jing im jongki kila skong tro shibon ka jing shakli blay Henry ka jakayang jongki ka khlem dan ga scam kan mentoy ayu ladang idan lot ye ki atiar baro lada ka jaka yang jengi kam dai ga scam ngin sentu ngin kelan rengkat bagi atiar baru satalu nya le kai ga jing em jengi ta ga daw nga ko ngani kai fi ye ga jaka yang fi ladang ngani kai ga jaka yang menta ga sngi ga ba khamdon kam ka baning kong nga kwa ba pintip ba ka jaka yang jong pi ai ka nom long haga niam walik pen long ka jaka yang jong pi haki eki bi don ga background jong pi ka bo pi wan hare fi pintip ya ka jaka yang jong pi fi ka shiti shi ga absas ka dai ka shiti ga ba kodor ba wabsu pol ba tho ya ga shiti udah snot kho ia kaban penshayangi hangnungi dan fina puli nang ni naka shiti shigi absa skul nang ba ar naka dkhot ka ba naka dkhot ka ba nriu ka ong ula pen mi yengi lambat u ba ula pen shongi lambat u haji jaka beneng ngau Chris Jisu ba uni opni ye girta ki ban sawan ni ga jinkin rai ye ga jingaye jo ga jingle sabun singi hau Chris Jisu nama daga jing aye la pini MP daga jing et ken gitaru om na pihi kalau ga jing ayu play om daga jing le ken bo nunur unom yo ban sngaw serang nama ngilong ga jing thau jo bola pelong au kres jisu ga jing le ba ye ki bo play la khe lo pa ba ngini yo ya ya ki fi menga pule ga ne na khwangan pen so tho ye fi ga ne ba nda ha pa fi yang ban shakri yo play na ne shi khaman hang no fi yang kaban ni kong tam nga kwa ba vin tip ba jaka yang jong pi kanam dai shu hang no ba vin yang ha ga jing ia ka jong play nga kwa ba jaka yang jong pi ka jing ngai jong pi
kanum long shu haga jing le jong pi haga jing la jong pi wala yang shu agi eki berim na yang shu aga taga jing hiar pateng jong pi na yang hak eki eru la da pimot bania chkhmal aga jing shakri blai ka banin kong tam ga bang kwa nganong fi nang ban yang aga jaka ka bo blai bo ifi ka taga dei u blai u la pen shong ingi agi jaka beneng kani ka dei ka krani ka bagan jaman sim ba ka position jingi kam don shu khandau kan mau ngi don agi jaka beneng kani ka bakran kum ni ka lang haga bagan jaman sim u blai u la bo ingi agi jaka ka ba jirong tam but nda ba pitip ya ga jaka yang jong pi ba pim yang sho ha ga khndo ba ni ran kat bat kani ga pertai finyo I pin khamla ban dominate nang ta ya ga ta ga jing shakri blai ga jong pi na ma pidana ga position ga ba kham salor le singa nom da le jiliu ga ta na mar ka kham jiliu ga ta ga ktin hanre ka ba nga kwa mangan kran ka ba pila ban sngot kho man ta ga sni ga dai ni yo ga jing penem mdei da ga bangi le ni yo ga jing penem mdei sa Thiah bangi piang ni yo jing penem mdei sa Thiah bangi wat yo blai ni yo jing penem dei na mar bo jisu wan chen ga pertai u yap alo ga ding fnau si we ga dor ga berem u ba no ga pop ga jing I baro but da ga jing mi snam jong u si ga dor ga berem ban si spa ga men sim ga jing but mdei tangata nda bo mi pan ga jing tap udah Ieng igi jing chao but nda hadien bo kiu no shibneng walam iga jing Iaid ba uyo I ba ka hukum ka khlemla shu ban pen saningi ki jingle jong briu ki hok jong briu ki long ka srdap jat khmat jong blai but ndan shu briu ba san khmat jong blai ban im but dei na ka dau jisu yap daladi but u IT ladi but u thiet no ingi baro but u peniang ingi haga jing Iaid ki jong dak na ka dau sa puli ni ki shi shi yarsas kalau nak ba ar nak khat ba pra ba ba ko ong daga jing Iaid la pen emingi daga jing ai ken ka taru om nangi ka long jing ai jong play om daga jing le ba no unom sngo sarong na kwa ba ben sngo to ba ga ta ba ba pi shakri yo play ka jaka yang jong pi ai kan long ba ben sngo to ban yang barabor haga jing Iaid ga jong play compare the pi biang kat no the pi la kat no the pi job kat no agani ge jinglaw man sim pi u blay penan kam pi kat no ne pi kiu kat no ne pi roy kat no what num kendria na ka jing Iaid ge job play ka jakayang job pi I can day bet aga jing Iaid ge job play na da kwa ye ga bangan pensha ye ta ba pinda skol tho ba ba ki priu tang chu bakla ki kinria na ga jing Iaid ki yang biang ha ki jing le ki yang biang ha ka hukum ki yang biang ha ki eki bam day ba day na ta dang so ong pi ba aba ga kran ni ga ba ong Shong ba da ba ga kran ni ga ba ong Ieng kani ga ba yang ga don ka me ga position ga ba pi devin te hang no pi yang menta ba bi shakri yo play lada pi bakla yakni ka jaka yang ka banga hikai fi penyo I pen pa ga jaka ga ba pin hapani khun da la ga jong ka bor ngai I shibon kilong frustrated monkey ki pa ga jaka ka belong kluma namar balai ki khun da la ga jong ka bor haba kim sno tho ang no ga jaka ya Khamtam lele nda fila doni responsibilities but nda fila yang ga jaka ga baki wei la pet chapi but nda haba fila yalam ki brio but nda fila don ga jinkit kli ga Ieng ki jing shakri ki katu gat ni ki jinkit kli ki bo bleu IP bala da pimbiang ga jaka yang ki takin klalong ki ban pen pra pen ban ni ga jing im jopi namar kin klalong ka badan ni ga jing im jopi ga jinkit ka bakia tengah kuat mendaga sengi bangan orang pi lada pim nang ban Ieng lada pim tip ban Ieng aga jing Iaid ga jong play pin poi ga jaka ka ba klumar na kuat ngan orang pi sa ga wairu ka ketian lada pi don pan aga jaka ka ba pi tlat bal pim sngau la bal pi don aga jaka ka ba pi duna bal pi don shibun ki jing bakla ga jing henry pi lamat iga jing pin baru blay lo peniang ifi ga jing Iaid kataruk ani rap ipini madei ha kapor ka bangi snow bangim long e de hang ta ka jing Iaid jo play ka trai khambon ha ka jing em ka jing ta dau ka jing Iaid ga dei ka jaka yang bala da pitulot ru pi haban yang ha ka jing Iaid bala da pi khlan ru wala ken ria na ka jing Iaid ka jo play play jing wani ne bang hikai na kwa ba kanika ka nganom buri ye ka e ka bo play u hikai nga nga kwa ba kani ka bang kran fi mana ga sni gare ka ba kordor hadu kata
Bavinum day setiap ban kendria na ke position ke bo blay ulabo ipi hai ngan ong biang si sin day blay ubabo ipi haga jingai lada pila shamil try pila mat ega jinkanim pila kha arsin pila shakri yo blay na kwa bavintip ke tabaro ke ja na marga jingai ke jo blay but what they kendria na tawali sarong wali snola wali snowmeng compare the people chadu sejrong ga ne pertai wali klet barok day pilong kumta day namar pa pidona pa kajing IA kajong play kajing IA jong play kaya dayo brio na kajing sarong tengah kwa baga jaga yang jong pingan pen EP kabaning kong kaday yang hagajing IA kajong play takan katakan kan penrem yung setan katakan pendu nong ni kajing penrem barok katakan pendu nong ye kibut jong setan ban bread fi kajing ket kibakia namar habu piyang apa kajing ayai pinum dan jingkit ke bekia bala piyang apa kajing ayai pinum dan kajing syapting ke bansawan namar kat baka ni ka pertai kanang sneo kata kajing ayai ke joplay kanang roy billion pinum tiang la ka jingkit ke bon kat no namar pimiyang syo kajing la jong fi yo ja type pi kemen namar pinum apa kajing ayai ke joplay tengah kuat mentagi sni bangan pen I fikat tu kat niki ketian dengan Bible kabia day bat kene ke jaga yang ngayo I bau blay ulang concern ni kene udan ke jing snow kia ya kene keren bahaga Bible sikum ke nuksa ni pet kene ke por na kene ke ketian ke jong blay ke nuksa kawai ni ke nuksa ki banga ngasyat ken mau na do banga sedang syakriyo blay kene ke day ke wai na ke lenong ke Bible ki banga syat ong no da kawai ke kentian kidai ki kintian ki ba lesi kidai ka wai na ki jingja haga Bible ki ba ngayo I pleng ublay haga Bible um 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 ki jingmot da ki jingja ki ba ngayo kendo ublay pimla ka ublay bi udan sabneng ka jaka yang jo ublay kidai ka bamdan mano blan pen kiyo nganda ai ka taba pin sngot ho mau yo blame dan mano blan pelong never yo ublay ulang na bam jukut je bam jukut udai mo ubalang ka foundation ni jingai chini but ublay nga kwa nga nang fi ublay ulang ka nongrim ka ba nga ma fingi de ban scam ba but haba ublay u khat yengi ong no da ta ktien ndangi kindu yegi tama ga jingem di bobon ni long panic ni ki jingmot ni long klumar ndai wali klet ublay klumar ublay long panik kuma ong mangi de ktien parek mo ki jingmot nama ublay udan gani gawai usngo tholo iki e baro ngayo I gane ba ublay inda haba ni kendo igi tma gijing ublay tip lese la ba nong rudon kitma gi ba ublay sha ba kinwan but ndaki wan kan san gitma ngi poy ga jaka ga ba ngi ke jing shap tin ga grip nang ko ngi ba ki jing artin ki jing ki jing mod ki ta ngi but then kita daw play shit wan ra ngi bangin poy gi tma gi bobon ban pen I ngi ba ngi don gi jinglong gi bomlo let's say ki paulut kita gi jinglong don gi tma but de gi tma ro go pen kia gi gi jinglong u play vi pet ye ne u penong ngi bangin yo jing kai na ka ni gi jingja gi brio jong play kham ta ma gi testament gi brem ngan pen I fi gi gi por skaba kita kadai nega kitab ka ba ar ki chronicle ka lanang ka ba ar po kani ka lanang ka ba ar po kadai ka lanang ka ba kordor palat I ga jing em jung ale si ngala banong ba la da ki hajar ba ki pojar ki prio haga pertai bro away ki keren ngene tengah kwa ngaru ngan pen I fi ba ka ka ba kordor haga ga jing jang dai ba u Jehoshaphat usim jo gajat ben rio Juda udah priu badan ke jat ben rio ko bam da he ketien Juda gamot money lani yaro you play gamot praise yaro ben play lo bu ini gajat ben rio ba un pelong iki bakin
Shiro ban shu ai ngo ban shu mani trai. La ban ong no klembo begini let ma. U klembo ini ge jat ben riu ban let ma. Ngasai semut tanah pangan ong ini tak ketin. Aslam mga ong la nga day la day bangan pen itho ila day siya nga pertai. Aga jing day bat jing siya replay. Ngasngo kwa bandan bak ni ge jat ben riu juda. Na mangangam kwa nangek blay klembo nga bangan let let ma. Blay bo nga bangan mani trai. Nga kwa ba finyo iya kata. Aga jing shaw blay klembo ingi bangin let ma. Ubo ingi bangin shakri bed you blay bangin shu money try. Hendai ngim la kiar na git ma jo gachinya. Josephat udai usim jo gajaj bendri juda ko mga ong biang. Udan kensan uyo snow badan kinong kijaj bendri ki bakran bor yo u. Bikiwan hadu kumbalai kin hon banwan yele ya ka juda. Mo ka Bible ko ang kitab Chronicle ko ba ar ko no ko ba ar phone ko ba ar ko ang dan gi balawan yet hu yo Josephat ki ang lawan upat ba bakraw ba nyele amen na shishiliang duriaw na Syria ken pi ida pi puli gani nge pinum tat ngan pin i pi kat tukat ne kini kinong rem bakani ke jingja kala long ke jing toy nga balai ngayo i nda ha ba ka wan kensan ke tma ha ke jing em nda pi kendu tma kensan ne ke jing em jong fi kani ke bening kong ke ja pet u Josephat ong ke lunong ke ba ar pho khat ba ar ka ong ag khat ke balai ka ong u Jehoshaphat u la shepting takade ke ba ka ba juja nda ye kendu tma yi ke jing shepting ka de ning kong ka ba khata ke jing em jong priyo pila pin singo khlan ka no nda wan ki tma ke bo ne ke jing em jong fi ka bening kong ka de ke jing shepting ka ba khata ba ka ta ka de ka ba usoi tan rutin bo khata ingi ning kong da ke jing shepting ka tma ka pat ja ka ba ke jing shepting ka la de wan lupa ha ba piyo singo shapang ka tma ka ba ngakwa ba nganum chong slam ang ta na mar ba ngala kren bo ni ngane haba pishap tim nang ni ke jingle jong Josephat ka Bible ka ong ula IT le de ban wat yo try haba pishap tim wali wat e brio wat yo play haba pishap tim haba don tma ke jingem gi wani le ke jingem jong pi ke jing shap tim wali wat ino ye no wali wat ye ka jing sko ba pa te wali wat ye wali wat jing rap nang no wat yo try ka Bible ka open banai ke jing sha jing ke juda baro Pergi juda gila lumlang bat gila wat gila jingrap no trani kisnong juda baro gila wan ban wat yo try ka kani ka ketien ka wat yo play kani ka beton kam haba pidon tma wali wat tiar tma nan ong no dak tak ketien haba pidon tma wat yo play kani ka ba agaji kendu jungi ka ba malang sngi le sidana pe jo pipi snap inga kani ka por pi kendu tma ka jingam kitma gi ba hajar jai Baraba kiwan ki tma ke jingele ke dan shibon. Bale pim IT le di banwad yo blay. O Josephat u ong nga shepti. Pina puli ha bu dua yang ni ke jing dua ke ba sngo tenat aga ba liang ka ba ngayo i yo ni brio ba u pen i la di ko mo long. Nga so tenat ke ni ke jing dua. Singa nom don por bangan kren pina do khat pesan hado khat ke ba khat ar u dua. Dengan sipni pitang ko ke khat kata ka dei na ka khat ke ba khat ar nga just tenat ba ni ke ketien. Ngakwa ba aba biya kendu tma kan ni ketien ke deben long hakmat ifi ba pidwai pe udwai kum ni awang a ublay jongi hato menom bishari ki singap a ni ketien namar ngim dan bor banyale yo ni upat ba bakraw ubo banyale engi limni ngim tip ayuru nginle henry ki kmat jongi kilong hametwai Belai sange fitip abang yagane kadai ka baju kata ik do no chunga ngaju jau umat ikne malakapor namang ngasngot kho yala ka jong ka jingem bigi don ki por haba ki tma ki ker saudong yanga
ngam tip syukum no ban le banang adon aga jaka ka bang tip ngam don lacho bat ka basa kalong try ban ya chikmat ru ngam don bor ngasay kasay kita ba yang agni kitien wat agni ko por bang krene firu kadang kita agni kitien bau Joseph uang a blay jangi ato men bishar ato men chusnga mela jet ingi mela khat ingi kum gejat ben rio juda bangin mani me hey try metangi kan do tma try metip a blay ngim don bor banyale ni upai babu don ki priu ki be kai bangi de ban climb bor bangi de ban don bor bet bangi de ban job bet bangi de nga khwa nga nong fi nga tip ik ta jingi kai nga tip tama nga yo I ka khlem da trai ka manga nama nda haba fi kendo shisha yi tma ga jingim pia ban snot ho bangi de tang ki priu ban ngim don bor don ka por ga bangong trai ngam la shu ngam sngo la shu bangani ya chikma kala jur palat ka jing trai but nanga puli gani ga shay pen ki ga do no jonga mala ka por bau Joshua uang try ka bening ko ngam don bor try ka ba ar uang ngam tip shu kum no ngan le ngam tip shu kum no ban le uang I ka taktin try ngam tip shu kum no ban le kat no ngut ki briu ki bangai slop manga ki poy hang ta ki bom tip shu ti kum no ban le kila poy po ka jaka ka belong ka bakut ka deden ka jaka ka bom don la chu ki baru Joseph ang ni wang ngam tip shu wat you play baru try ngim don bor banya le ino pai ba khrau ban ngim tip ru kum no ngin le tang ko wai nga khwangan ngan I min sim video ni kitien bau Joseph wang kum ne you play wang Henry ki kmat jangi kilong tang ha me try buat egani ni ching em jong he le egani what shall we kmat jong pigin pet ma what shall we kmat jong pigin pet chino chino da pim tim shu kum no ban ne bal pim don bor ban yang ha kitma jong ching em what shall we kmat jong pi wan pen clear no da ki we pat ki ching yele ne be ki kmat jong pigin ne be jaw try ka ba mut pet be show play ke ching rap kan wan he the Bible ko ang wai ko mi breu ke ne chi sang baro singa jukrene ke ne berobor ngin de tan jing ni pep jing sang ke bo Josephat wa ai de order bahagane ke jing ngim de an le kum no ro yang ni le chi sang mut dur vi apreng ke thma bro ke snong le jing sang ala da ki breu jingi ki bishakri blai ke na kumta manut banong ni I ke jing krao ko jong trai apreng jong thma ala da baro ni le chi jing sang fini I po jing sang ke dan ke jing kerman Bible ko ang nadu ki khon beret jong kiru bagi tengah jong ki khon jong kiru ki le chi jing sang ki le chi Ieng mani de ha jing sang bo blai do mun si mo khoi u ya man the one Ukraine ni ke tien utrai wang apreng jong ki shashkor bi juda baro bagi Shong Jerusalem but males im Jehoshaphat pe wang ni ke tien ka ban kong ko bo blai weng no Jehoshaphat ke dai ke jing shap tien wang what shap tien pite balai namar u blai u tip na pidon tma pi shap tien u Jehoshaphat wang na shap tien but u blai u tip ke ek problem ko ban ko but marsen one u blai do men si mo khoi Ukraine ke ni ke tien wang Jehoshaphat what shap tien lum ni khau namaru ni upai ba bu khrau ngas ko tanat ini ke tien bu ong namar ke thma kamlong ke chong me legi jong blai
Sibon ba ngikut igene. Sibon ba ngikut igene ke jingem. Bengi ong ke thama kam dei ke jungi. Rike dei ke jong trai. Hot ke dei. Hare da pi puli ba aye ke ni. Da pi tip iya ke ni ke jing kuma ong pina do sedang. Ke jat benri Juda, ke ni ke tribe Juda. Ke dei ke bo blay ukwa bakin mi ki brio. Ki ba syakri be tang yo trai. Na ke ni ke jat. Da sila da pi dei ki ba ngan shi thu ifi kendiat. Sepek bahala da filis igis iya mga jat benri Israel. Kidan kis iem kiba mi naga jat Israel ba kiba mi naga jat Juda. Pindapet baha kiba khamriu play kis iem kide kiba mi na Juda. Banya kiba mi na Israel. Baro kiba mi na Israel kilang kiba snew kiba lang wicked no lang snew pala. Andre kiba mi naga jat bendri Juda ki khambon kiba riu play. Wat la om baro. Naman nakani ga jat play ula jit ikibriu kiban shishakri bet yo tuai. Fi ndak bu play u ang ni Josephat. Wat chep tin Josephat. Naman niu pai pao bakra. Wong no, ong ka thama kam lagi jong pi indrai, lagi jong play balai. Namar uklem jet ikani ka thama, hei ikani ka jat bendri bagani le thama, ujiet bagan mani tu. Nak tak daus ong ka thama kam dai ka jong pi, ngaklem bu ipi ni le thama, ngabu ipi bapin cumani nga, bapin na puli ikani serum, ong wali kendria nak kani ka bapile, wali kendria nak kani. Wat la kadon thamar wali kendria nak tak dau usong la da pilet. Shumaning, shiroi. Fika takadai teng him sngot hongi kenria nakanika context jong nika jing hikai. Nadangi shimi gani khot bangin apply gani jing em juki brio bro. Pi haplu ban sngot ho igani. Ngam kren ben bagalang persya. Halali ngam ong ba nginum penan kamay tu. Ktiin mo ong katmagam digi jong pi katmagam digi jong ha. Ong blay. Hare lara pisut ko pat balay blay ong igani how Josephat. Well what chip tin. Baru num kau nama ni upai bau bakrau nama ke thama kam dei ke jong pi balai nama ngasut ho bo ble khlem po ni ke jat ndu banya le thama takada mene ngas oi pin ndu sedang ngakwa ma la do ble sha bang an identify le di ha ke bekin jaman sim bat ni ke jat bin rio ble khlem po inga bang ni le thama bo inga bang shikri try bangan le yu bangan mani yu try bangan shiro ai ke jing krau jongo Terang ngam kuah ini kita mah ngam kuah bangan perkat ini kita mah. Terang kuah menjid ingai kita. Bala nangai ya kendu temaru try. Irap inga bangan ngam lah menyelet mah. Pelong inga bangan cuma ni me. Tapi suatu kita akan irap pulih ini ke kitab Chronicle Barakoi. Baru beliau seorang ini ke jat penrio. Ketema kamlang ke jopin rai. Kita ke jop beliau. But for you, Ieng ni dekat ke bahan riu ang. Kile iar banyak lagi. Ieng play, dia bang ni bu ang ba. Katma kadi ke jong play mo. Lusi lagi play am. Pihak ban lagi ni katma. Tama ngakwa ngan posisi ke subjek ke pengamut ban keren. Ngakeren minta ke sengi sepang ke bayang ke position ke jengi. Ke jaka yang. Baik, hari ni katma play. Berkat ia kata ke job ke remu play tip ban job. Tang bahabo pa yo George bat iki ni ke jat menteri Juda. Ong la shai bin hiar banyele iki. Hakmi ki wan negative sis. Bapin shamiki ga bakut ke tham shwa cloud jerwell. Wong komni pimdan kam banyele ye ni ke thama. Bet ba. Bo bet yele di yang tik bat kmi ye ke jimpene mutrai. Fi kata ga bang ko ngana fi. Le fi mut ban shakri yo play. Piyo iya preng jong gatma. Ublay umdan jing skok ya ye gatma. Udan jing kit kli ye ga jaga yang. Wang pen bet bu bet yala de yang bet hek. Fi kmi shi ga jing penem ko jong turai. Fi ulang concern na ni udan ga jing kit kli ye ga jaga yang. Larau Josephat utip ye ga jaga yang. Unshuruai unshumani. Mdan saitan ga belaban ketayo. Sila nang wanra siya ga jing shikri blay jongi gini gisengi. Ndangi ya kendo tama ga jingem. Ni kelumar kelim ga jaga yang jongi kam dan shua ga jaga ka badai. Baru saitan uyo ban job ini. Fika ka jaga yang ka dan kampalat.
Blay kwa igini yo judgment but igin judgment to Judah. Bakin tip igin chakayang. Balay usong pimdan ka manyale penbay igin chakayang. Balay uong kumta. Namaga jakayang ka jong Judah. Kadai bay bau blay ukhat iki bakin mani utwa. Takadaw upha akom lo uong. O pipuli na Bible ka ang kadakhat bakhat prao judgment usong to igini uong. George ba ulo pendam na kli khamat shiri khindaw bagi Judah bagi Jerusalem barok gila habdam khamat tra bagi la mani utrai pipuli ka babu ka onki lebi ki kon ko hat bagi kon ko rag la yang jot ne ro utrai u bleki Israel ga ktin ga jam e ki dang step bagi le let mi ka cloud te ko wa ba pipuli ni ktin ga jom play ka ong kat bagi nang le George pat ula yang bo la ong so inga Judah ba pigi nong Jerusalem to nget utrai blejo pi kum tan pens camp nget gi no to pa kum ta pin man ba da bagi ka perkhat gi la thongi gi ban roi yo utrai ba gi ban ro gi jitnat gi jing khoi ki ba habat kat bagi ya shua gi pa ya pom bagi nong to ai no utrai na mar ka jing isnai jo o ka yai ne jona hi uklam kan ria na ga jaga ya u yero yo ble ya pedang ketama umani utrai kum bajumani Fik jaka yang ka bau bleu kurani Josh bat kadai ka jaka ka bau bleu khat iki ban le yu ban shumani utrai teng nangi khet mangim jiro asu yo blai nangi don tmangim jula asu yu ga bangin penan buram bangin ro da sur ga bicam nama ga jaka yang jungi kamdan shu ga jinkiman kamdan shu ga jaka ka badai kani ga lendang ka bakrawa ka ba haga jing sham jonga ga de wai na ki ba krishan tam ga jing em jonga mga nang try ngam ko ang le ka wai pan ngan penti kina ba ha ye ka jaka yang jonga compare gi tma gi jur kan no ngan yang be try mga pe tang shame bara ba mabu nga bangan shakri me ba bangan yaro ba bangan mani ngan le ba ye ka ta ngan mani ba pinyo I da pile ka ta pinyo I play ona ai fi ga chingcha bal fi I kum lo ngani ga o Josephat no mot ban ne le ga tma ko le o play yu le ki apni aparamaki ha ga ka ga tma yo pan man ga jingluti kada do ba ki lo me kada lais ngi no kem la shem ye ga jingal khu na ga to ga tem beraka fi ga ne ga fi ga ba baleng ai kai fi ga ne ga ba Shong Ieng Iaid ba Thiah ngin se poi shikatai ga bang ong Iaid ngin se poi shikatai bang ong Thiah rega iga bang kran fi min sin ga dai tang ka jaka ya na yu iba shibon gi brio ki klem snot ho ega ne nan pen kot daga bang puli fi ga ga lenong na ga bible kani ga lenong ga dai ga bang na ju duai ro khamat chong play hakipor ki ba pidon na pleng jing e ta ka dai ka kitab sam ko nang ko ba sop ho bale phim la lan dat igani kitab sam ka to ne tili khol ne se ki dai ki ko dor pala bo David kani ga sam ko jong David u ong kum ne agani ga khol agala nang ko ba sop ho ne ga khol ga bin ko ong ngala apsha slam yo try tiula dem nga ba ula yo snao iga jinka am jonga ula seino ru yang ana gatliu go be ishir kai na ga dobr tha ga bakti bad ula bu yeki chat jonga halor mausiang bad ula pins kam yeki jing ya jonga ula bu yeki jing ruai ga thamai ga shintur jonga ga jing ro ken yo blay jongi shibon ken yo I ka ba ken shapting ba ken shania how try fi u David ani u duai u dona ga jaka ka be wong wala apsha slam yo play but ula yo sngaw ga jing duai jonga ula saying ana ga tliu go be ishir kai but naga dobu thala bakti na sultanat bo play wong o David ula bu iki kichat jonga halor jong mausia but ula pen scam ni jing ya jonga ai play le kom tai fi mi ngi o pinum yang sa ga jaka kti pinum yang sa ga tliu go be ishir kai
Re dua show blay bo blay un bo ifi. Yaki kechat jauh pi, berkecak yang jauh pi. Kalau jauh mau siang. Bila pidon agak nongrim ke beskam. Ong ke kitab Matius ke nong ke benyau. Khot ke ba. Arpo sao ter. Bagi tay ke Ieng halor jauh mau siang. Ada bahkan nongrim jauh ni Ieng halor jauh mau siang. Ki eryong ki nom laman penkelan. Ngenget kejak yang kedai. Bakodol tamingi. Ngin yo I. Bo setan nom la ban lek kai. Ba pin long ke jingker khu shibon ye ki waipat. Dengan nget kene kala long ke jingker khu ye pi mata ke sngi. Tangin it langin tuai ngin aingo yo tuai. Kupa ha gini ku por ngawan ha ke keteng ke bedon bor tam ke jong Jesus Christ. Na kerpa da blai ke ba men ai ha gini ke brio ye ke jing shai ke jong men se mo koi. Ba bagi snap ye gini ke jing hikai kan pen shai ki kham krau ban ye ke bang kren. Kanang pen shai shushu ye ki begin snot ho ye ke jagayang. Namar habaki biang ke jagayang. Mdan kanu ke eryong ke bor jing dum ke balaban chapiki. Kinla ia ke banyo ia ke jing chapa ke jingem. Try ngada ngai bagani ke jingi kai kalau ke jingker ku iki. Haka keteng ke jong chisu ni tuai. Amen bad. Amen. God bless you,